Chief Executive Member ke KHEDC uba penyat sing CM, ulaong bakilayalam khanang ya ulat ke jela UCH Vijaya Shankar, Shamau Plang, ba unwan pej wan sakhi ya kanong muna ba untip khampa ya kariti dustur jong kajat bendriu khasi. Habakran syakilap pathai khobor minta kalai tarik nailur hajar pesau, uba penyat ulaong baka jingkot sngau bha ya ulat, kalong wa untip un sngau thuk khampa ya ka culture kajat bendriu khasi, ulaong bah kani ka khasi Heritage Village ke badan kumba pra akar, Kidon ki yang terap jong ki hima baper ki bahap haki HADC bat kadai shibenta banpin inam syaka perthai. Benar, syaka ni kecaka kalong bangikwa ba honorable governor jongka Meghalaya bamenta ba dang shimti shen yang ni kap on tip khamba habide ba kajinglong jingman kerpang habide kariti dustur jongi khasi ta kum mangitip hang ni pok mo plang ni don ka khasi heritage village kaba don kumba kajaka kumba pra eka bat hakan ni kajaka kaba pra eka ni don ki jingtai ki bapher kum ki yeng trap bat ki yeng sanam ki ba peni ya kanuksa jong ki ki yeng ki badan haki hima bapher ho li ki hima hapo kali khasi ki jongi hang ni po jingpai jong ka khasi hills Henry tang kumba khatar khalai telingi dang la ban penbiang itu ki yang hima tenalor kata ngilai itu bakadan ka jing shat ka jaka shat masti antu ngilai itu ka ke museum but ngila pentip governor ba shisien shisnam dan ngila kum ka council ni ju penlong ni kani ka we ka festival ne ka tamasa mau benar lani monelit ka bahakan ni ka Monelit Festival ni ju peni kerpang yaki riam kibaj kakup kasem kabam kadi kejongi nang ta kiwe ke jinglong kerpang kum kajai beriu ke badan hakari kejongi nang baka pateng ke banwan hakani kajuk ke bamentaru ngin la banra khubor ngin tip tenrai shphang ke jinglong jingman jongki jai beriu khasi kejongi te menta kasngi omtang bayo ban jingo eka khasi heritage village Henry layo ru ban rung hakani kalau kentang ka don kumba nyu phupra hadu prapo hektar ke jinghe bat ya kani kalau kentang ka don ka khana pateng ka ba jeliu bha ka jingai bha namar kat kum ka jingethu kiriu hendai ki department mensyua hakani ka hima mo plang ki ong bakani ka khlau la pene pensa eka kum bakalong hadu menta omtang daki khendat snam hendrai kalakot jan syaka news pa snam hakani ka jaka hakani ka khlau lau adong leni lau kentang jongka hima mo plang kila tang ban syurung ban pej yakani ka jing long jing man ka bakerpang hakani ka khlau ka jing don jong kitiam trai ki ba lai phu jai lai phu skin ki ba la ban ong ba hakiwe ki ka jaka la du jai ki jai tiang hang ki badan hakiwe pat re hang ne ngidang yu ilut baro om tang bi ki don tang ki tiang re ki don ki diang ki baret ki don ru ki ding so ki baju penmi so shisnam te bat habaidei bakani ka jinglong kerpang jongani ka khlau lai thu ru yangi bamla ban ra e na kani ka khlau wat tang ban khet yu sla lani ban pen ki dia ki diang kamlong nama kata ka ktien hok ka ktien sneng ktien krau jong ki longshwa ki la suit la shor banam la ban ngin ra e na kani ka khlau babun ki jai diang ki ba lakali dalade ya ki guide sang tu babun pha kiba kila batai ba kila syam bala saki kidon ki jai dia kiba kerpang ba tu ka klau te kala penlong yom ni governor ban sontenat bat u la penparu ba la de ban khot wat iki research scholar kiban tip tenrai habide kini ki jinglong kerpang jong kamariang habide ki tiang te ngaso ba ka jingwan jong governor kalong ka ek ka ba don kam ban ra ka khubor syakari india hai brokawai maka jinglong kerpang jong ka jai bendriu jungi ka dan hang ni te ka shulong ba na kalyang governor ru la kentu ini bangi habban long ki breu ki ba dan jingkit khli habai de ban le pansa kamtam ya kamariang kumba la pen kenmau ini mene ong ba la dei kan ni ka jaka le se po Meghalaya la dei ka beneng te ngaso ba kum ki nong Meghalaya kum ka jai bendriu khasi ngi de ben shim kabui kata ngi ben suthu kata
wala kiwei kibuan na kiwei pat ki chaka kiwei pat ki state ki suthu jing kodor jong ka jala Meghalaya kat no tam mangi le badeban lakha la im la he la san hang ni bat ngin yap ru hang ni hap bat long kiba dan jing kle